District Magistrate Ri Bhoi District lyngba kabor kabala pynkup yau katkum ka kyndon an jaka section 163 jaka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2008 pulai mynta sngi ula pynmih yaka hukum bat kabalong ka jingmaham pyrshah ya kito trai jaka kiba pynthud yaka Jingpyntrei ka badang iaid shaid mynta Surok Shillong Western By-Pass. Kane ka jingpynmih hukum do District Magistrate ka Ri Bhoi kadai halor ka kaiphod ka bala yo na ka jingujor da ka NHIDCL PMU Melim East Khasi Hills District hakaba laong ba ladon ki katu kat ni ki trai jaka ki bala pynthud ya ka Jingpyntrei ya ka te ka Surok Shillong Western By-Pass bar ka bahap hakasnong nongkondong Ri Bhoi District. District Magistrate Ri Bhoi ulaong ruba kumba ka long menta ya ka bailut kesan halor ki jaka bayat ka Surok Shillong By-Pass la deplut ban seo bat ka bamenta kite ki benta bayat ka Surok Shillong Western By-Pass kila dei ki jaka jangka sorkar barba kitu ki trai jaka ki bala yo ya ka bai jaka kimdan hokshu ban penwit haka Jingpyntrei ya ka te ka Surok namar ka Jingpyntrei ka dei ban yat bet shakman. Namar kata lyngba kani ka hukum ya kabala pynmih da District Magistrate Ri Bhoi la maham pyrshah baki no kinu ki brew ne ki trai jaka ki ba penwit haka Jingpyntrei ya ka te ka Surok kin sangat haki kyndon an hapo ka section 223 jaka Bharatiya Nagarik Sanhita 2008 pulai.